Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ai khublei ïa baroh ki MLA, khamtam eh ïa ki MLA ka liang pyrshah, ba baroh ki la ai jingkyrshan ïa ka resolution ba ka sorkar ka la wanrah ban pyrshah ïa ka jingthmu ban tih uranium ha kane ka jylla. Haba kren ha ïing dorbar hadien ba la dep ki MLA, u Conrad u la ong ba ym donkam shuh ban nang bun ktien ïa kane ka mat, namar baroh ki ïatylli kawei ban kyrshan ïa ka resolution. If I may ask, if the Honorable CM who has brought this resolution would like to reply? I don't think it's required, Honorable Speaker, sir. I think there is a unanimity, and in the interest of obviously the other items that are there, I think we just want to thank all the members, especially the members of the opposition, for coming together. This shows and reflects the sincerity and the commitment we have and the responsibility, a joint responsibility we have towards the people. So this is a very powerful, very strong message. And in a parliamentary democracy, this is maybe one of the strongest stands and positions that we can give. The loudest message that we can give is through a joint resolution, a government resolution that is, as I said, unanimously supported both by the opposition and the Treasury bench. So therefore, I once again thank all the members who have participated and who have supported this particular resolution. Thank you, sir. Thank you. Now, the motion is moved. Now, let me put the question before the House. The question is that the government resolution against the mining of uranium in the state of Meghalaya may be approved. Those who are for the resolution say aye. Those who are against say no. The ayes have it, the ayes have it. The government resolution is approved and adopted by the House. Ha da lut phi trei solar. Da dun ne khai de khon. Bei la tong soi nga ka dia pa ka sngi da chit ko. Ile mem yor ain kini khon me. Pai u pon class 10 u chong. Tang ka college 10 snem ïoh. Le me 10 snem le tang u kon bukan. Ti tu. Kani ka CM ka ti sa na ai mo da. Oh, ti sa. Ti phin ai wan ai bam sni ai bam sni ai te. Ko pacho. Families to that bills. Bye. For a Hau u snem u poi ha khmat do u te to u chan bor khlem. Bei, pa, pass, ïoh first division ah. Oh, bei. Congratulations, khon. Thank you, bei.